mar balik si tom ban yo ya ki bre ki ban wan ban jengo ipi hane po kita sa jane kum no na ne la judon na judon nai te le si ka HVC moyong kala le ka badai ba an wan jengo la ne ban ya kendu lang harikat bar ijing ai baret te kumalong ba ide tang i jing ai baret le si wan nom kmi nanti ka ba he re tang ban si ya kemen lang nam ta ka jing wan long breu jong bukan rat jong i Jesus Christ pun em dengan ngit skam ba kakam ka pitrei ketika kami ya ka ba pi besar pi dia hayang sam iki kun ti ban pha puli dang le ta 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 tinan yang jongi mak nak le jong hang de ngawan ban ai ta ka jing ka ku kerdo ipi ai ba kini kam parok ba pitrei ublei nang yo ban kerku pinya dap ya biang hayang sam pinya yo ka ko ka kham tam bat kum jo ro ai ba kani ka Christmas ka bang sa yo ban rakhe satang lais ngi ai ba kan long kata Christmas ka bangin la ban rakhe pen brom hok om bangin le de ki pat ki kam ki ba le se unong bu no thau su se ini re leng ba ka jing le brom hok la ne ka jing pedang jongi le to Jesus Christ prim ngai un yo un san bang yo ban the chi bo ki jing ka ku bat kham tam ro la ka long yang ni ko pe kan hon ke choi si la ka long ye pi kum ki long kmi long pa ki ba em ban pendam ia ka kamai ka ji lang ba ka di sa jan te nang le jonga nga shu ai ku le pi we pe we ke kham tam ro ia ka HVC moyong unit te tang ni kim tien u blin yo ban ker khu tur shapang sipai kari em slam ka HVC moyong unit em slam ma pi ki nong sa jan sil ter jong ni ka wa sheng na mar menem step ngi la ye kendo na do nang te na po CHC tinglah hiar ter hanti haneng bat haji king nehu bat kani ka deka bentak balai lalai tu liki kan hon nong sa jan ngi lai kendo ni step tenget barok hot kiba ngi lai kendo ngi lai ai ka jo hi ka jing ka tu ka do blessing te mo piro nang ya bo jing duai nam ta ka kan hon ka jongi hakikam kiba ngi ngi trei bat kham tam haki issue kiba ngi ya pensngol la ne ngi ya dawan na ka pos ko na ka sorka tang ni kin tin kublai shibon kublai sia jarmo